Snongu yu play hagane ka por menta haga bangilayo igane ka program sejisin pat ngila banong kane ka deka sin ka baar haga por men haga to swa ban yela election ngilayo ka bakum gane hang te haying join kong it pat menta ka de ka ba neng kong pat na ka e ka ba ilalong UMLA bedan buram jongi nanamai kublesyo yano I could play tang yai balung bengi kodi ba having stone karpran balawan ya kaban wanra ya ka jingjop bar ka jingkmen ya ka senong sorang kham baro ka wei namar de mai ubaneng kong uban wan ha ka jingjop ban long nong mi khmat jong ka senong sorang kham gala pau bha keleng ban tip ya ka kum ka wen gi snong gi ba tam gi nong kendong Henry kasadin hadu kata tingyai ngo uble na kamta jong i ilawan ha ga jing job bat kalalong ka buram ya ga snong ka thau bat ka buram lang ya ga ri ga dai benriu ga jong i ha ga por menta ala pule mene ha ga ten ga jong ble ya ka benta jong ka bayade bar ka Christmas kum balabo ya ka ne ka phang menta kum ka pre-Christmas advent Christmas de kalong ka por ka bangidon kam banyos ngyaw katto ka ni ki kiten lengkot na ka menta ka ne ka Christmas man shem snem nilayo ya ka we ka benta kabaya day bat ka Christmas bat mentah ka ni kapor kato ka ni kikintin ngin ay ka jing slok ka balengkot bat ngas ngawo yu blay hapo ka dono jonga ngalat mu banong yay pastor ribur nombri ban pule ya kita gidikot ke banga puson ban pen paulang ha ka ni kapor nga klem ong ay Raymond Slim jong blay ula penpawa i by deban puli ya kani ka lenong ka gospel jong Matthews kelnong ka bankong ka dekot ka ba akat pra hadu ka ba arpusaw ngan yetu ipi ya ka bajia ka ba pla ka ba ngayo iswa bangan wan seni ngay bon na piglio i bahator ki pelong ya kata ka meeting ki MP haga parliament jonki don way MP ba kren ben ya ka jaj benreu Israel layatu kani ka khubor kat ki bampat pej sapet bahadin baula kren ya kani ka khubor ban ben ki Israel ar phewenit ula kelon kram bad ngapet ki babon ki MP kile kulmar hanta banra ayu hospital ngimtip ke kubor ke ban mi hadin la ka de tangga jing sempat ne ka jing sneng ka banau blay namar ha ka kitab ka tin ublay la kentu yangi ki banget baro ban duai nagamta ka Jerusalem habaong duay nagamta ka Jerusalem kababodi yaki Israel ladangi buram yaka Jerusalem ka jakajong ka jingsuk ka jakajong ki Israel kapan ihi bangi buram yaw blay kini kikintin kibala pule menta daw sakri jong try ngakwa bansot lightly ki hakini kidkot kabaila pule layatu ingi siapang u Joseph ulong ubri ubakodor shikadea ulawan na kalongying kabakodor kabadan buram baru lapoy hakaying kabakodor kabadan buram layatu ingi baka jingem jong Joseph baranga kwa ban penkan mau kendiat
ya ka jingmut jong ka kerteng jong i. Joseph kabamut banang san, banang roy, banang bon, banang kiu. Kata kada ka jingmut jong ka kentin Joseph. Nga berkat yau MLA dan buram jong i. Lada ha ka banang kong ila job ya ka nega jingele. Nga kermen ha ka baar in kambon susu, inang roy susu. Bat ni kermen ya kata daga jingis nei ka jong uplay. Lai teli ki ai ke banga kuak banjer ya ka jingim jong Joseph. U Joseph la ula long ubriu ubahok. Kaktin ka jong blay kala ong u Joseph u tengah jong ka ula long ubahok. Ngalapit bha nagaktin jong blay ngapencong nong rim ya kanega jing im jong ni ubreu bakodor ubreu ubahok kahok ka kentiu ka jabin riu bat kahok kadon ka jing de baru blay namaru blay ngau bha ya ki bahok ngas ngau kendit ban mi nega kentin jong nong bi khmat jongi ban ong badonu nong mi khmat uboong kabha leni kade ban yetu kendet kendet ngahi ngaong hap deu pajba baro lau bahe leni barit ka hok te ka hok ka pop te ka pop hatu don mano uwala ban ong bala ban le pop habale hok da lele kanom long kumta ngatenge kentu it yaki nong mi khmat jongi baro ki deban yenga ka hok nang bon kentiu ya ka ri ki jabin riu jongi lada ki nong mi khmat jongi kenam long 100% haka hok kabamudhi ki iben ya ka jabin riu jongi no mi khmat ubashim benta bat ki benta jong pop ublay unsa bishar yau nyayo yo blay ban yo ban ken mau hakani ka pre Christmas ke ban yo menta ban kan mau yo Joseph bau long ubahak ngakan tu yangi barolang ya pigi pajba ke badon lang hakani ka por tongin long ke bahak kenang ba ublay un kentiu yangi namarus ngau bhae ya ke bahak kabar ulong ubriu uwala yo ya ke jimpen slur ban yat shakmat wat lah pedeng ke jing haga kam long ying long sam jong u pila jo pule pila tip pang Joseph haga kam long ying long sam jong u utang sus dang ya ganega kam long ying long sam jong u udang su yetektin barhaga por kabo yetektin kay kabajia pilios ngeu bala pule menta kan Mary kalapun kun kalapulong yau bangkendit kata-kata baka Mary kaba uyetektin kalapun kun hato judon jinjia kum kata haga pertai hagari kasi benar bei jongi kam jujia menu kabakum kata habala debetektin on shem yakani kabreu kabangan saya tho kalapun kun u Joseph kum ka nam jo ulo breu bahok ula hok hakataru
jar ka donut jong yatu kanas new ai. Samle chaying banong ani ka meri ka bangai tektin kalapun kon. Ho ha ka jing mutku mubriu betul ula perkat. Henry ha ka bekom ka takapor. Wala yo ya ka jing penslur. Now play lembau angel jong play ban wan hau banong. Go Joseph. What ting ban shim hame yaga Mary. What ting? What ting ban shim hame yaga Mary. Pat kata kabau yo aga jimpen slur. Now play. Namar ki angel ki jong play. Ki day ki shakri. Kiba donas nda jong play. Hangno habau don kam. Upha yaki. Gemla ban yoi ki angel di kikmat brew jongi. Ki angel jong play ki laban don hagen egin seng badni. Margit snow haban yor snow. Haban ye kren ni ketin ka jong uplay. Balaban tip. Utu MP bakalon mani. Wangel ken upta. Ada datang ke jing seneng, yo ke jing seneng, kababha kata-kata. Kibriu kibahok, kibriu kibadon ke jing day baru blay. Hagi jing ublay ay ke jing pensilur. Elimar fatin ibalong manbailas dang ya kena kekam. Ila don hi ay kibais ngaw siyam jing Henday ila yo ke jing pensilur. Jaga jing ay mensim ke jong blehi baila not ban yeng kaya nagadaga da babon ke ba krenben nagapor ke ba yeng ngada yos ngew ngada tip ya kata yung ubreu uba kumutlang laya nam ko mutlong ibalong ubreu uba kumutlang kito kibam nget kibam buram ki krenben gomta Henry Kumbau Joseph uyo agad yung penslor na ublay. Bau deban shim yaga Mary. U Joseph ula kongo bar ula yad sakmat ya kani ka benta. Ubreu uba hok ubreu uba bek. Ubreu uba don kajinga day ba iyang badublay. Hagijinga uslur ban yad sakmat. Ki reublay baro silenter jong ka history jong ka Bible ki shem ki jinge ki kalalong ki martar palada ki mlong ki martaro ki jinge ki batrim labang ikan mau ki semban jong Jesu ki jinge kendo jong ki bas ngautrim ublay udon badni ublay lem badni Ulong Emmanuel, blay lambad ni kumalapuli. Hap dengi jinga, tongi lang slur, angin yang rengkat baru blay. Kabenta kabalay, yo ya u Joseph. Kabenta kabakandu, kabalapuli mentan. Laong kaktin kajong blay. Ula le kumba utray ula hukum yo. Ula le kumba utray ula hukum yo. Kaba ublay lapan singaw lagalong langbao angel lagalong langba kajing persad nun sim kada ublay ula le yakata kaba utray ula kren hau. Pat kaway kajing le Joseph hagani kabingi puli menta. Namar onda haba ublay lawan persat nun sim yo maun sim ya kameri ublay laaru ka hukum. Yaw tau kun ubapin saka ay kakerten jong u Jesu. Jesu panten ya kibreu na kipop chongki. Lara don kano kabingin kan mau ya ke Christmas.
Tungin kan mau pagkakerteng jong Jisu kalong ban penem yang ikin nopop hagan nga pertai. Kumalaong ibahap be jong imene haga jing duway nga long way. Kabumod way ni ginang pop balayo jing penem. Wabasto Paul wong habaw kren sa pangginang pop wong nga long ubakong san. Uplaya le de bolong nampop ubakraw. Kani kalong, kani kade bandon, hangi ki bangek. Iway piway, ban singaw tu, ilong ki briw ki balayo mat, ya kajing penim jong try. Namar Jisu upan im ya ki briw, nagi pop jongki. U Joseph ula kongo, ya kani ka hukum na ublay, kabuong. Bo ya kagerteng jauh ujisu, nabaun penim ya gibriu, nagi pop jongki. Utral ni rab yengi haga nega por mentan, yagi negi gentin ke balangkot, tungin long ke bahok, patungin am sange ladadang ke jingga ke bawan ngin sngap ya ke sur ke jong play, baklimatatin na bangidon ke jingga batu, un pelselurengi, bawat la pedang ki raya ki rai dam ngin thom ni kita baro padro angin kongo ya ki tin ki bau trai la kren hangi oi haga ne ga ya ga bakado ki ange ki nam laban wan kombo wan hagito ki briu ki bakar pang ndai hangi menta ki ange ki dei ka tin jong blai ladangi puli ya ka ngi huk ni kongo kum baka hukum yagi kata kanlong kabalapan ibangi kongo ya ka hukum ka jong blay nagam ta jongi to tran kerku yagi nekin tin ke balangkot bat ngakerku kerdo yai balong ibangi kodin sechi sin pat komba pila ben pau papi it ya ka constituency jongi wala ki kam kiba kiba kraw balay wari pi kalang mre kan mau kaying lajong kajaka lajong ya ka ban peg ban kmi ya ka yap ka imu padba padhaba pitre sitom layo ido padba ka jok menta lele lada pitre sitom ka barit lo layo ilog baro hangno ba piyo i ni layo i pipidon hangno Yelayos ngaw yepi. Namar kata kadai lajan mangkas nihi kabamut hikren yaki way bapi ik yaki. Kasyong setang upad ba ya kaban ngaw tu yaki breu kiba kodor pan yo kinong mikmat kiba ichi siya yangi kiba pidei ban pek ban kmi ban saray. Iyay duwa na kamanta jongpi kumbangim juklet, pirupim juklet yangi, kakam kabarit lande kabakraw, piya weringi, panyadon lang. Barhabang idon kapor, ngi ijipi, ngenam ino, hakipor baro, putrain karku, yagini gentil lengkot, nagamta kaburam jugu. Amen.